channel hatu pitap kapdiang sngobha ya phi sha kani ka episode but ha kani ka kanti ka channel hatu pitap kanwan ra shaphi ya ujing thau bashir khai tam ha ka parthai shua bangin poi shakata ka banta sngobha subscribe ya kani ka channel ba phinyo shibon tali kijing kantep ba phla bat bayo jingmantoi uni uja jingthau bashir khai tam ha kilau bniap jong ka South America bashir khai hadu kata bawatang lada upendai ya kasni do jong ubriu ulati kena bet banyap uni uja jingthau ukam shir khai banya ka jing shabe ha using namar ngidang la ban phetri na using nila ban pendan kam da kabor jabing lani kitiar yale ban penlong ya using ba un phet krat nangi hanrai ka jing kendo ya uni umrat kensha kan pentikna ba ngin am la im da kumno ro te uni umrat kensha le se ula ban he arsha lani laisha ya using ula bandan kibnyat ki ba khamnap banya ushak bat kitersiam kiba khamjrong banya udingim bat le se ula ban khamstat banya uchita bat kajing klanbor jong ugorila lani uni umrat bakensha ukham kraw banya baro kini kimrat ladakhen kulung hanrei pilabakla nadong shadong bat ha kajing he kabatang ar inchi kashi senjau kabi jong uni ujakot rong ksiar kala ban penyap ya baro shinong ba ha kilau bniap kibarben jong ka Pacific Coast ha Colombia la kini kinong penyap ki bashir khai watla ya kini la sham da ki hajar tali ha kini ki klau barben hunrei ki dei kita ki endangered species lani ki jat jingthau ki bala jan du jat bat kini ki jakwat ki bala khot poison dark frog ki dan hado kumba shispa tali ki species kumta lada perkhat kai balada philet shakata ka jaka phinlap yalade ba phila shaker tawier ha kini kimrat bashir khaitam bat am tang ubriu ubala ban shakta hanrei laong ba udan tang uwe ujat merat kata ubesen ubala ban lada ukum pendai ya uni ujakot haba kiwe pat kenyap hajo te hadu katno ba kabi uni ujing thau baret kala bandong uni poison dark frog udan kabi kumba arhajar sanspa microgram bat laji pendan kam ya kani kabi jong ujakot ha kapor baki choko Indian tribes kitip shapang kani kila pendan kam ya kani kabi da kaba pendai ya ukhmut jong ukhnam hakamet uni ujakot bat kani kabi ka klanbor wat hadin shisnam bat lada siat ya kinong yale persha da uni ukhnam baladon bi ubrio unyap hajo bat kan shimpor tangkumba 10 minute ba unyap hanrei la thau kerpang ya kini kijat jokot bat kisngo thu bha ya ka jing klanbor ya ka bi ba kidan bat lada kinong yale persha kiwan lada dei ubesan lani kiwe kijat merat uju renset no namar usngo thu ba kinyap lada ki kum pendai ya u tongin ya pet da kanuksa ya ka jing klanbor kabi jong uni ujakot kashidrop lani shijau kabi jong uni ujakot kala ban penyap hadu arpho hajar tali ki khnai lani shiphongut ya ki rang yale thama ki bakhlan bor tam te kajingkli kami ayu kanja lada kani kabi kan poi shakithets nam ubrio lada kadi kabi kan poi shakamet ubrio kan nervous system ubrio kan sange shisendan bat uklong snam tiet sho
but hadien 10 minit lani duna ya ka 10 minit unyap hajo but wat om perkat apin lajem lada piyo ki antidote lani ki dawai namar om sem ladan uwe udawai ha perthai bala banyale persha ya kani kabi ti menta bangilatep ba nginam lajem kumno bangin lat na kajing kendo ya uni umrat kensha u embed tang haki dawlenong jong kaduriyaw ba Pacific Ocean bat lesi kani kalong ka kubor kababha ba lesi nginam ya kendo ya uni ujat jing thau hanrei kalong pat kajing kentep bakong sanbha kawei kaseng kabakarteng kawo land trust kalashna dak habitat lani kaja kasa kini kijakot khamtam namar ba kilajan dujat bat wat lada kilong ki bashir khai hanrei kadan kampat ba nginiale ban penem pensa yaki ha kani kaperthai ki juong balada ngi yakendo ya kini kijakot khamtam kijakot ki barong stem saw bat jerngam nimdei ban kta namar kidan kabi kabaklan bha hanrei om tang kata kini kijakot kila ru ban kala yala kajong karong bat kani kasong ha kinong yale persha kini kijat merat kibam da kiput kiskan bat kidikyo bat kini kijat jing thau kitroin lada kamaryang kakala bat khamtam kaja kasa jaka im jongki kasha kta kumta kajing pomding kajing rap bat kajing spray kidawai ha kajaka dan kini kimerat kala ban penduk ja chisendon ya kini kimerat ti kumba long kinong choko Indian tribe kibatep ayu ban le ya kini kimerat klem da penthot yaki le se kalong kanuksa babha ba kinlat na kajing du ja chi junom kumbalong kini kijat jing thau bashir khai hatu phila jusno shapang uking kobra ha kaba kabi jong uni ubusen ha kasisen po kala ban penyap hadu ar phongot ki brio lani upofa fish udok kha ubashir khai tam ubadan kajing khlan bor kaba khat al spa sha ya kajing khlan bor kabi na usai night kidan kijat restaurant ki baju shet ya kini kijat dokha hanrei la aibor tang ya ki license chef lani ki nong shet ki balapan tebet bah kari Australia kadan shibun kijat berat ki bashir khaitam ha ka perthai kum kanuksa box jellyfish udokha baret bha uba nadu usnam khat khandai spa san pusau ladan hadu san hajar san spa ngot ki brio ki balayap na kadau uni udokha kabi uni umrat kakta ya ka nervous system uklong snam bat ki skin cells bat kabakham snutrium kalong ba uni udokha ulong uba red bha uba omla ban yo I teng teng